ka 13 tarik Naiwieng 2023, ka FKJGP Ri War Mihngi Circle Pynursla, hapoh ka jingïalam u President u Bah Evanfield Khonglam, ka la jurip bad tohkit ïa ki nongbylla kiba trei ïa ka surok NH 40 na Shillong sha Tamabil, ha kaba ka seng ka dap da ka jinglyngngoh haba ïohi ba kiba bylla ha kane ka surok ki don tang kumba 20 ngut ei ei, katba ka jingtrei ba la mang ïa katei ka projek ka la poi da ki klur tyngka. Na ka liang ka seng ka pynpaw ïa ka jingsngewbynñiaw bad ha kajuh ka por ruh ka jingsngewtha mula haba ïanujor ïa ka jingheh bad ka jingïar ka surok bad ka jingdon ki nongtrei. Ka seng ka kyntu ïa ki bor ba dei khmih ïa katei ka kam ba kin pynstet noh ïa ka jingshna bad pynbha ïa katei ka surok, khnang ba ynda ka lyiur ka la wan, kan ym don shuh kano kano ka jingda rap jot ïa ka jingbym lah trei ïa katei ka surok ha ka por kaba biang, lada u lap bah un wan.